Wat la ka jingïalehkai kynjat por jong ka kynhun ka jylla Meghalaya kam shym poi sha ka thong jong ka jingjop, hynrei ka la wanrah ïa ka nam ka burom hapoh ka jylla ïa baroh kawei. Hadien ka jingwanphai jong kine ki nongïalehkai football jong ka jylla, mynta ka 6 tarik ki kynhun seng bhalang ba kynthup ïa ka KSU FKJGP ki la pdiang bad pynkup burom ïa kitei ki nongïalehkai ryngkat ïa u coach, ki official da kaba pyndeng jaiñ ryndia ryngkat ka jingai sngewbha kaba la long ha Mawlai Petrol Pump. Ki players bad ki official kiba la wanrah nam, wanrah burom ïa ka jylla hi baroh kawei. Sa shisien nga kyrpad ngin ïa thap kti, ngin ai kti kaba jam tam na bynta jong ki ha kane ka step mynta. Khublei shibun. Nga sngewkmen shibun ba ha kane ka step mynta ngan ïoh ban ai ka jingkren ha khmat jong phi ki players bad ki official. Namar ba naduh ki sngi ki por kiba phi la ïaleh shathie, ngi la ïohi ïa kata ka jinglah ka jong phi ba phin lehkai bha. Bad ngam i duna shuh ban ong ba phim ïa kot bor shuh bad kiwei, hynrei nga la ïohi ba ha kato ka jinglehkai kaba phi leh lehkai tu sngi ka long kaei kaei kaba ai mynsiem shikatdei eh. Ym tang ïa ngi ki nongpeitkai, hynrei wat ïa ki samla jong ka ri bad ka jaitbynriew hi baroh kawei. Balei nga ong kumta? Namar ha ka jingïaid lynti bad ha ka jinglong jingman jong ka sngi mynta ngi i ba ki jingsniew bapher bapher ki la wan ban shu thied ha ka imlang sahlang. Hynrei lyngba ka jinglah ka jong phi ba phin poi shaduh kane ka final, ka la long ka jingai mynsiem ïa kiwei pat kiba la duh mynsiem. Nang ïai trei shitom bad nang ïai minot khnang ba phin nang wanrah shuh ïa ka nam ka burom, ym tang ïa ka ïing ka sem, ym tang ïa ka shnong ka thaw, hynrei ïa ka jylla hi baroh kawei. Na ka liang ka seng ngi ngi don ryngkat bad phi ha kano kano khyllipmat kaba phi donkam, ngi ngi don ha syndah jong phi. Mait shaphrang khlur ka ri, im slem paid ka briew Hynñiewtrep. Ba dei ba ngin jop, hynrei ngi khlem lah ban jop ïa katu ka final. Lehse ka team baroh kawei naduh ba ngi mih na Saudi Arabia ngi ïa sngewsih shisha, hynrei ynda ngi la poi ha Mumbai ngi kynduh ïa ki nongïalam jong ka KSU, ki la ong ïa ngi ba ngin sa don ka ceremony. Naduh mynne napoh Jorabat ki dkhot jong ka FKJGP ki la wan ban ai mynsiem ïa ngi, don ha Nongpoh ki KSU, don mynne hapoh Mawïong ka HYC, don mynta hangne ka KSU bad ka FKJGP. Lehse kane ka dei ka jingleh jong phi ka nang pynïoh mynsiem shuh shuh ïa ngi ba lehse next year ngin jop syndon ïa kane ka Santosh Trophy. Te ngam don ei ban ong mynta ka sngi, hynrei khublei shibun ïa ka jingleh jong phi. Lehse kane ka dei ka jingai mynsiem kaba khraw eh, wat la lehse ka dei kaba rit eh, hynrei kane ka dang ïai ai mynsiem ïa ngi ba ngin dang ïai trei shitom, ba ngin dang ïai jop. Khublei shibun.